ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kamenta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kakong Deity H. Majau Executive Member berikmi akatanat Law and Legal Matters haba jubab haka kinta kili jingkili haka singi balai ka dorbar mang tingka bapura ka Khas Hills Autonomous District Council haka khat khandai trik ujilio arja arpan rio kala pintip baki court ki bo ka court fee halor ki suit bat ki case katkum ka Khas Hills Autonomous District Council Court Fees Rules Meghalaya Amendment Act 1993. Katay ka jubab kaday halor ka jingkali na uba sinshar ko par Royal Lingdot haba MDC na soyong ubala benrab jingkali na do minnoy ka stamp fee bat court fee las danglum haka ba ka executive member ka laong banado usnem shaja khanas pa sanpulai ka ta na do ka sien shang bening kong ujaj Nalor ka niya ka executive member kala pintip baka stamp fee ni ka court fee ka don laka jong ka jing board door kata ka shilak tingka bening kong kanday 8% pat buat nang tapat kaday lai percent. Kakong Rona Kimdet MDC na nong po kalakili na kanuga kindon na penrungi ka court fee ni ka stamp fee ya ka baka kong deity kalaong baka don ka executive order how arja arhusaw bala pintray kam kat kom ka order. Kani ka jubab kam siyam la penhun ni ka kong Rona ka bala banbiang ka jingkili ya ka baka kong deity kalaong baka day na ka executive committee berim. Markum tala yang sa uba tito Starwell Khan MDC na sora bad nong yalam kalyang persya o balaong batang badan kata ka order hatu on no lang syariat baula buo jingkili na kanuga kindon 6 schedule la pintray kam ya ka stamp fee ni ka court fee lada ka executive member ka ong ba pintray kam kat kum ki kindon 6 schedule na kani kalami ka jingin ya ka bajur ha ka ba uba tito sulaong ba am day ban jubab le phoi ha ba omla ban jubab bar hadian la kinli ban rap sa uba Ricky Shulai MDC na laban mauprem haka ba ulaong bakam ya ha ban shikino ya ke executive order ka badan kam ban pindo ya ka halor ka niru kalami ka jingin ya ka bajur haka ba ka executive member ka laong bakam kinno yunuru hashwa ba bari ku person rem MDC na shela but uba Australia Russia MDC na motion road kin bo ya ki jingkali ban rap jangki shu kaladan ka jingin kren ba an haban pej bania biang ya gani ka binta la ni haban man ra da ka amendment syukna badan buram Kublai Bun ya kanikalat bakla ayang sa sisin mangan yo banjubam ya kini kijingkeli kibalabu hakman jo kani yung dorbar da iba SL Thaba member district council kajubab jong kijingkeli kalong yes under the Khasi Hills Autonomous District Council Court Fees Rules 1976 and the Court Fees Meghalaya Amendment Act 1993, sir. B. No, sir. C. Since 1953, from the time of the sitting of the first judge, sir. D. With yes, sir. Mr. Chairman, sir, lamba jong ping kwa bu ni jingkeli endre ngas kwa wan pen shai gini jingkeli idai kiba kham khongsan namor ki babon ki paiba jungi ki wanyale mukuduma wale ki sanne ko district council court ka jingthiet ki jungki gini court fi long idor bo pher tangaruk la don ki jing wan ki rangba ki constituency ki jonga nangni na puslong ki samla ga puli ki beyele mukuduma ni po district council ki ang baka charges ka kham ka pher ka change na ka por yol ese kadon no jipin bet po district council ne kumno tangani ka por ngai ie ni ka jing jubab ngai ie in charge but whether the courts are levying court fee on suit and cases if yes under which act of the council ka jubab principal jubab jungi ka de yes under the Khasi Hills Autonomous District Council Court Fee Rules 1976 and the Court Fees Meghalaya Amendment Act 1993. Tangas kwa kali gini para khat kide ki an pass minno. Begini namar you'll see your datang ka notification gazette. Hari kini ki notification niki an jadi ban pass with the district council. Kano ko balai shabar jo ka 6 schedule. Mashu correct me if I'm wrong. Shabar jo ka 6 schedule hi bagi thawa ni nakino kita department ngaso ka long bean andre da la pass hi da kani district council but menno la pass ya kani bakila ban collect ya kini court fee katin ke jingtip ko jongali ga data ka notice andre ki notice ki gazette
kat pat sign hi ke sen hi jong governor of the state kapat long long an taka jekli dong kalong menu la pass the district council one charge gini court fees hani hapo district council court yakin ki court fees hapo Meghalaya kamtam hakapur bangiyo yakani ka United Khasi Giant Hills District Council hakatakapor hausnem 1952 pabangyo thau ningkong yakani ka District Council hakatakapor ngidang don hagajingpe joka Assam nang do takapor la thau yakani ka the United Khasi Giant Hills District Application of Laws Regulation 1952 kani ka regulation nado 1952 balapin mi do governor jong ka Assam hakatakapor baong ba ya kita ki rules ki application of rules ki babun ki an ki badon hapokari India kin apply lang hakani ka United Khasi Giant Hills District Council tin hap pedeng kita keladon ni kani ke Indian Stamp Act of 1980 ru takadaw ngi apply ya kani hakani ka District Council jungi hakatakapor haka 1973 how 1976 o governor ula thau ya kani ka act ya kani ka under the paragraph 11 of the 6th schedule of the constitution ya kini ki rules Khasi Hills Autonomous District Council court fees rules 1976 tadi hang ni kini ki rules ki bangil adapt na kani ka Court Fees Meghalaya Amendment Act 1993. Taka sarkar Meghalaya from time to time ka adapt ya kani ka 1980 ka Indian Stamp Act ka baladon ha India balawan rapat hang ni hapo ka state jungi ka state jong ka Meghalaya. Tahalor jong kani ka 1993 shwai kata ngila adon ni ka 1990 ru kumjut Shibun ki amendments ki balale na kaliang jong ka state haka 1990 1993 mingi adapt ya kata ka Indian Stamp Act haka 1976 pat ngiladon la ka jong hi hang ni hapo ka District Council jungi ka balale hidu governor jong Meghalaya haka takapor balai ya kani ka extension ru hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council Court Fees Rules 1976 tang ni hapo ka 1976 but ka 1993 but kani ka Meghalaya legislative but kani ka Meghalaya the Court Fees Meghalaya Amendment Act taki apply hang ni hapo ka District Council jungi tingi shimit nang ni ba Mr. Chairman sir I koble IEM bila jubab setonat ke jeng jubab pejungi mulai kadon ru jengkali ka ba ka junga kadon ru kani ka charges court fees namta gini ki succession certificate dai so katung ka jeng tip ko junga miswa kadon be ka standard rate maximum amount ka dei 1000 issue by court fee rai menta kladon da ka rate kat ko mo jeng yo jing tip ko jonga kadon kada ka percentage mentali hapo arlak lai po ar hajar kadai r percent harlor arlak lai po ar hajar kadai lai percent but namta ban extend namta ni ka succession certificate kadai bet lai percent nashka ban tip mono balai bor na ka district council menu lai bor ban revise ya kani ka rate namta ni court fees bagi CEO namta ka succession certificate Hoi Mr. Chairman sir ya ko court fees ya kamtam ya kani ka kabala bu ya kani kimat ya kani ka jengkeli dai MDC Badon Burong bai kini ki succession certificates minchwa ni shebu beta ka maximum dalatam ya ka alak chaneng mut keladon bet ya ka maximum mut shipo haja timenta pade hang ni hapo this council jungi
lembaga ni ke order executive committee ke order jong ke executive committee house name 28 February 2020 lembaga ni ke order jong dated 28 February 2024 kila propose ban penhe no iki fees dengan cupuli kan ni ke order kandian the executive committee after thorough discussion of the registration fees charged by the district council has not been revised since a long time as per Annexure A. Now the executive committee decided to revise the rates as proposed. The new revised rates as per Annexure B is conveyed only to the concerned officers of the court. Tementai ya kene ka revision ngilale namal baha kapon menchwa pendi kini ki court fees kim ya hap show. Ban pendi hap lai bat kibi ki court ki bangi don hapo Meghalaya kani ka court jungi ka district council kasim ka barit ba. Tek menchwa ki succession hakini ki por ki baladap. Pendi yu ki don mo ka succession ka balapoi di ki kror. Hadai kemboong bangi shimbit tang ita i maximum. Te kami hap show ken bat kata ka kror ka ba ki yo dai ka succession. Te dai hang ni ka ba i ngiyo ya ka advice napo naktehi napo jong ka napo ka court ba ngila nang ni bat ka executive committee kila yarai ba kala dehi ka por ban penhe no na makat bayat ka por kata ka mo ka kala kiu ken hapor ko kiliang ti dei hang ni ba ki ong bayas lembaga ni ko order ngide men penhe no kandian te mentai la penhe no syakata ka badai naka first 1 lakh kandai 2% dalaka beyond ya kata ka 1 lakh kipin kiu no syaka 3% then depan ya ke extension certificate jong kani rumah kata ya kataru ki levy be kum jobe ki abe 3%. Bishbun Sachaman lembaga fi laya so iem juba bajongi bagla atum ka juk atum ka por miswa ke shim shko haja ndai mentagla revise no hering indai ban klet bang idei nagani ka jala jongi ka district council nam ta ka jaj ban ri jongi no ki ba ki jaj ban ri rit pa ndai ban charge ko de ka bahe ngaso kalong be an ngaso bang isnei nam ta ki won ba ile mo ko duma ne ko district council court ndai de piari dor borit kai mesim ya ki du gimana ndai de ka he than kim phai chenu tang chuang dari bolong wala ini syong ya perkhat pha ni ka isi bodon buron kan perkhat pha halor kani bat sa nyele man penwandur namta kini ki succession fees certificate fees namta ki succession certificate tang sutu menta kadon ka kata ka jinglum yani ki stamp fees ki court fees ki charges ki don ka jingkeli ka jonga kalong ba katno ka collection blayo lum lembaga ini ki charges lembaga ki stamp fees ki court fees hapo jong news 6 nadu babat ni isi 4,000 arkusan hadu mentah ya kata ka jengkli ngadon kam ya ka notice ngarusa kendian ngakwa ban yo eka jubab anda what provision baka isi kala ban revise ya kaneka stamp rate claim da pass daka ying dorbar ka jungi la ne claim da le ya ka amendment kani ka debit tang na ka executive order te ya kata ka provision te haduk mentang ngam patip ka provision EU tang balong kani ka debit na po ka executive order ka ba na ka executive hi kile ya kani Master Chairman haba kamdon ka provision ka kamot halor jong kano kanong rim lani ada kano ka kendon baka executive committee kala ban revise ya karet jong kaneka stamp duty kani kadike executive order kabala ai board ya ka executive order kabaka day hiru ban pas hakanu ka por lada don kanu kajeng penkela kanu ka board kala ai ti ya ka executive order hapo ka 6 schedule kendi kila ai yang ia ka board babarok kini lada don kanu ka ai ngila bantau halor jeng kita jadi hang ni ba kani ka order ru kumju lale da ka jing stan da ka jing simpang jong ka executive order hang ni hi house name ada jar akusang ho nya sutu bala pen kubor ya ka executive committee ka district council ka jongi
Kenrei ka bangakwa bantip kalong under what provision, under what rules lani hapo jong kano ka act balapen ko bor ya ka executive committee ya ka bakan la ban revise ya ka rate jong ka stamp fees. Kanidi ka order jong ka executive berimo te kamde ha ka por jungi kanidi ka ba menchwa ka bla pas nadu 2024 tengam tip nang ka kumno kile e kani ha kanu ka por ha kanu ka rukom te kani ka dik jong ka barim 2024 Mr. Chairman, haba phim tip te bali phi pentri kam menta ba kumnu phi pentri kam menta haba phim tip ka order kum ta la de pas te la ya bi baru si kata la ya bi de kani ka order te syariat phi no lang te ko bali menta ta ba ba phi kalau ibu menta di order bala pas na ka tip ka ana naka ayu nang tang aku aban keligawe piong mentan bala aibo da ka six schedule subhaya thu engana naka close ayu section ayu ba ka six ngam la ban bapai tap kli yang ai Wah, pilong yang jubak unta kli yang ana ka kani dik executive order ka barim Haba ya kabarim haba mental lawan ya ba ka tamai ka sila ai bor hapo Kita implement ma phi te mental tingil adon ki idi rules ngil adon ki rules baro ngil adon hang ni saka pade pi kwa provision haba kani ka dei ka session ka ba mental current session ngi ibu jing keli ban yo jing syai na phi phi syukno ik tagi barim de lada kita gi barim gi ai da ka ba peniap ru phi shule abe ngi kwa jing syai na phi mdei ma phin long irritating ban jubab yang ni kwa jing syai haba mla ban jubab pemangong tu si ong bet ngamla simple kumjur nga keli biang Sahabat keli ka keli naka six schedule fi ong la aibor fi ban lum ya kan ya ka stam subhaya thu enga naka section ayu bala ai naka six schedule naga six schedule kum ba fitip hi ka bor kala ai hapo ka district council te kum ju u governor u anda u governor hang ni tindepek hapo ka paragraph 19 tongan chu ong pi kendia paragraph 19 plit ya ka constitution nga tharai bidon tu six schedule paragraph 19 pej hang ni ba no act of parliament or legislature of the state shall apply to any such areas unless the governor by public notification so directs the governor in giving such a direction. Tu governor haba ulah tahu ikini ki an. Ulah ai ikini ki regulation. Ai ayu te. Kani ko Ai ayu haba fission staff. Subhayo memabadam kam ailat in jubab so Haba governor ulah dia tahu ikini ki regulation. Ulah ai ikini kani ke power. Tesa ka ipat ka executive te kasna ni ka por ka song tu pakat ka por ngila don kam ban amend ngila don kam revise kri kala ayu. Te fin kali yang apart from that te ngamla ban jubab. Kan ba yang ngamla jubab haba iong ba kadon ka ai tingi ngi kwa ban tip ka anya yu kan kata ka basna ba phila ban krong ya ban lum ya kan ka stam ngi kwa ban tip tangita simple ka anya yu fi krong ya kan kani ka kut hang ni po district council ka dei na banta ki duk kisuk na banta upat ba jo ka jaj benriu banta phi pen he kan ni Nga try kala syai ke jubab jonga by kani la le da executive bedem te Okay. palat ikata ngamla syu berjubab ku boleh syubun Shanknur dan Buram Sobanai Kublai MDC wala onra ya kena jingkili bat kumjuru ye bala jubab ngamdan ye ban kerentan halor kane andre kumud khot habang ya snow mentan lingba ka khnit ka benriu kala aibor ya ka executive committee banshim yakitikirai ngasutu maburom ya kata tikirai kinde ban penskem ban yada ya kane ka jaj benriu ka jongi lingba kane ka yeng ka bakerpang ka jingkili jonga kalong bali Pimshim ya kano karai dakaba pi wat bnia syai bnia shwa halor kita ki menta nakli lakano ko provision ru pimla ban batai laka six schedule ru pimla ban batai tinga smoba pilayale kerki bat kane ka jingshim jongpi daka percentage kan kata shibune ya ka judgment review ki bedon kam ya kane ka district council code
nga syukur padret da pila ba pin baik biang ya kane da ka ba perkhat lang ya ka kabor bat kalat kalenti ka ba upaj ba ujit ingi bangin dan hang ne tang kata nga kwa ban bu akhmat jong kana ka yeng bat kham tam yem shim kya banyada bat penjingjar ban nyet hadu balasai yo mi pat kajing huri hura Kumpangi ong ba nadu ka first sitting jong judge banikong do house name nadu ka first sitting nadu name 1953 hakabaga isyong hang ni itai judge kanika court fees tam jong kanika Meghalaya Amendment Act 1993 ngimda apply than ya kata baro ngimda apply banda ong his strict rules bengin apply be kata ndai kani ka district council ka aya ko concession ru ka penduna kamle kumbale hakiwe kikol kala le kala smutu ya kata ba mo kitiap try muluk bapli kidon hakajing duna ki ngideng le kanang ban yarap ikipaj ba lajong tadi hang ni baka stam nadu menchwa hadu mentah kasabi kunju tetap hadu kan ke executive order ka berim ki wan rai kani te kilapen bej hakajing smutu jong ki hakata kapor bakala dei nama on the advice jong I judge na syatairu iong ba kalong kumta ba kapisa teng ka heba ya kani ka succession kalapoi di krur te kambia hap shu bangin sim tang ita te kalong hi ladang hi penhe no ya kata ko first 1 lakh 2% nak ta ka 2 lakhs beyond kan debit 3% te kumta dan halo jong kata te ngatarai ka syong ka jing start jong ka isi ka barem ba menchwa kum no kile kata bak dang ngidon kam mentah ladang ngidon kam man pet biang ladang ngidon kam ban pen baik pen bahabe kani ho angin selek pade haka benta ka badig ban lek pat nak isi jungi ka juba ba ai kablong ka ba smuhun badi ladu khat khandai spa san phulai da kalayaj be da kata ka fixed rate hadu kani ka sngi andre piong be ni penbut be ketika arpu sau ba ka executive order te kalong company ba pikam trikam pisu shimbe ketika arpu sau pisu busung be bat pilapan implement ya kata kalai persen 100% tekai ka bangong mga ngihaban yada ya ka jaj benriu hang nete ambangin bu percentage ki tang kata ngamdadan kam kita ki jing pensai ki jongpi hendri ndala ngin stick be ya ka ba ladu ka khandai swa sepulai ngilale khanang ba ngin bu be kata ka fixed rate namanta ka jaj benriu jong kata ka di ka banga sngo ban kerpat na phi kublish bun ya ka jing ai jing bu jongpi Shongknot Bondon Borong ya kini barok ki fees kibal ale ha ta usnem 2024 tingila ban revise biang ngin sapet biang kumno mangin le ban pinbah shu ya kane Shongknot harus kuat suplemen yang ngajin klip lawan ba ni MDC Bondon Borong jungi so yong dekat kum kani ka juba bala ai ni Bondon Borong laong ba ya kini ki fees la shim kat kum kani ka Khasiels Autonomous District Council court fees trong stem khakhandai nyu kunreu tengala ila bantip nak liang jung iam hakani opor kanu ki shim ya ka fees kanu ki khan ya ka fees kat kum kan ga ak kublish bun Shongknot Bondon Borong bat kam juru ya ka jingkli jong MDC Bondon Borong ya kani ka shong hakijat jat ken kijat suit kijat case but ya kani ki kumka namar hang ni kabun ba ki kriteria hang ni kibun kijat case kijat suit ka succession ni shim kumta nang ta ladadon ki case hapo court kinod ki plain ki written statement kumno ki shim ya kani tiki ka value jong kani ru ka subject matter ki hapet ya ka subject matter ken ya ka value jong ka subject matter suppose ka dispute ya ka subject matter jong ka dispute ka exceed 100 rupees mut every 5 rupees ya ka 100 rupees ki ken si tingka ya ka 5 rupees jong ka 100 rupees kung ta ter lada ka exceed pade ya ka 100 rupees for every 10 rupees kande for every 10 rupees or part thereof in excess of 100 rupees up to 150 kande 2 rupees Daka buburom ya Shongknot Bondon Borong la don kam nila ban ai kani hapo tibul jong house kanang ba remember Bondon Borong iyo ban study ba shepang kini ki fees and folios polish boni ya me juba jong pi
tinggal yo ngoro nakaliang jungi nungbu ya jingkeli biyong ya kan succession fees mentar la tam ya silak ke 8%. Oh bahapu silak ke 8% kalau tam ya la ke 8%. Tengah ku apan tip nomor katkum ka juba jungi yong ba ya kan ni 8 kelahi hakapur jok bawan kata executive order house nam arjar arsaw. Tahaswa ban penkelai kini dongkam ni ya ka amendment. Ne la be tang nak liang jok executive order bengin la ban penkala nak ada yak a ka bapher da dei tang nak liang jok executive order ni la ban penkalai kini wat kan wan ra ke jing deko ha rukom trekam ha reti sencha Syangkuno Badan Buram ha kani hi ngidon kam yak amendment ban le Henry hang ni pade ha kata kapor arajar pusau ki wan ra tang dak executive order kat kum ka juba jung iam he kalalong sai paling ba ka order ka bami ho arjar arsaw kalalong ka bayap lupa tena kaliang jungi kerpat bayakan ke isi ka bamenta subha man pendu no nang bakan wan rahi ka jinyara ka jing mentoi hi yong nu jat ben rew pa jungi Syangkuno Badan Buram sa shitsin nga ai kublei ye member iba ai kata ka opinion jungi pat ho ngin sale ya ka badon kam lada don kam bangin revise biang ya kani lada ngi don kam ban weng ya kani ko order ar hajar apa sang ngin sale ke don kam lada don kam ban man ra ki amendment biang thamai ha kani ka yeng dor bar thawa ngin sawan ra ha ka wei pat ka session ka ban wan kublei shmon kwa wan sim ben talang ya kani ka question bala MDC na po soyong yo siom ta ya ka jing jawab trong cái in chat bà đề bây giờ cái này có ông bà ni implement tăng hạ cả po trong cái executive baru ki anh là đang ni quá mình phân kala barbor ni đi ban unlimited bây ki le ka mình bây tu ki way mình te cái này ka jawab kalong ka ba ngim sai ba kai batang dak poa dong eksekutif la pentrekam aga jing sisa makwa bantip la gade ka ak su gubernur la pasne kwa bnyo jing sai la da penkala ya kani ka ak kum to tang dak bo dong ka isi kani gade ka subjek ka bala kren we nong mi khmat em disin so yong ba kalong kumbang la knyot ni don kam ban pen ba kata ka ba Nakwa ban using site menolak pas balap implement direct daka isi kwa ban chaya kata Shuba kublei shubun Syangkuno Badan Buram badi MDC Badan Buram ban shuban biang ya kani kumbang yong ya kani ka anhi lapas hi do governor house name 1976 te nakaliang jungi ru ngas ngau ba ha kumbang itrei hang ni ngilak bun kijing dunamo kibun ki order ki bapas haki pot ki barim ki bashu pas kumnu ki bashu le kumnu te kadi ke ka barim demo ki le kat bomon te hakani ka batmai jungi kum bang ong hi bangin samara ka jingkela ngin wan ra ikini la da don kam ban study biang da don kam ban pen kelai kani do kam ban le ikini ko order ban weng no ngin sale ban ngin ra da ka amendment ka badon kam kalong ko ba mo smokia alor kene ka banta jingkeli ka bala onra ngaskoba anbu ka jingkeli bat kerpat ru executive committee habangi pe ka jingjubab jong iru kamlong ka basai ma iru yala di imhun ba ikno ya ka executive committee barim tingas skoba dalong bangin cancel so ya kane order kanang bakin yo ban mo bisar benia bah lor kane pat sawan rapat ya ka pat da ka ba bet da ka ba biang dalala da ka amendments non ka ban sai kanang bangiru ngin yo ban ai jingmut lang Syangkuno Badan Buram ngan chuong tangkawei undi bangi keno Henry it is a fact. Kadai hang ni kila le ka badai te tengah ban batai ya ka ka ba habashit habashai ya ka executive order ka balale amde bangi keno ande ngi pen ya ka ba ka executive order ka ada ble te kini ki fees bakla revise hi tang da kani ka order te hoi ngin manra ya kata ka jing pen kala la da don kam ban pen kala biang da don kam ban revise da don kam ban num revise le kum nu ngin study bahai kani ba ngin sawanra da ka amendment ha ka session ka ban wan pada kadai ka jingkren jong pi ong si ong ya arpo sa to kadang ong ba pi keno
Bapi keno ketika arpol pusau ong kala dega benta jong pi te menta executive committee te simkia halor kane nga syukur padre Hak pada berkata ila jubab ngatrai dak buram ya iyo la jubab la sai beli ngaru ka Hot ke? Keno habal adon hang ni alhajat pusang tahap keren em ladam keren seom bam tip ya kan? Tahap patai ya pi. Ngatrai kalabian apakah arpol pusau pila keren ngala suku ngatrai kalabian apakah jing bakar kan pila pasai dari keren subha bendesang Kejut keli dah Subha balak bendesang sawan rai ya khat ba shoy la di pim Lambar bodoh buram Habang ngin revise ngin le namangi dak syong ni dak cisnem tam. TikTok up ai lah lang yang mengin study bahangin sele ikan ni kebetulan kam. Hello, Mr. Chairman. Point of order mo sa sisin kakamram yung ka yung EM badan buram kadi ban jubab bain dom beli dom kani kaying dorbar kadi bangin yatay banyatai banya penbaha ngatrai pada kata ila ai kapan dia pi ngai jimut ka babahang ikam keno e pi ni kran ya kajinge jong upai ba jong kajai benriu ni kam kran ya kajinge jong isimet angne aku boleh sebut Basrali kam dei bangadom Mr. Namari Chairman. ni keno hajar kalabiang ngatrai kong kalabiang lem dom ngatrai kalabiang subha bensang dom ni ladi subha bensang ngan aila di Basrali ba ni keli sakau keli Mr. Chairman, ngasungu ba kani karu kom kren jong iam in chat jong ik kalau ngatrai nai point ya ka personally subha keli ka keli tang ba ngiyo i ang ne te ba ka jing pluit kam dei ang ne ni don ka jing bakla kiliang cinca kiliang persyaru ka dan bun ki jing bakla min hablong ki bayate kata ka bangi don kam ndre lada phiong ba klamasen governor ni la ban implement kata te bom dalo ngasngu kapat ki si ba nang ni khma di da pe ba kalong west kai ka por jong Habatin pej bahagi kishab plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishab plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yeki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya